Daka common platform banya debate para kertong MP Kwah ki Paidbah. Tunginya pash ka kubor bakambenya. Kublei pi baro ngi pidang subhai pi sya kane ka channel ka jongi kana ki tiar lingba kane ka kubor. Kumba ngitip ke Elekshon MP mentak la dan hajan basa tangkat tu kanipol ngin sayo no banjir iki kertong ki bangi sobet ban pha sya parlimen sya Delhi. Henry hakum kani ka kenti ka bamenta ki babun hi ki Paidbah jong kari khasi jantia kindon bet hapadeng ka jingbom ngonang Kymno banjir iki nong mikmat ni ki MP. Namar baro habadon ki bapenso thu khamtam da yo ki babang tien bang thliet uketong jengki udai babyang ne paka Namar ka judai hiru karukom hangi. He basong shet hangtang jukan nyambha nyar banda ni pusan bha shadien shakmat ka ka ban saja. Kawai na kijing tho na Riew Paidbah kijing tho kapla sapriang bha menta haki WhatsApp bat ki wei part kiran san social media ha ka ba imat uni Riew rang ba ki don ni kijing sokhia ban lap ya kijing shai bala ban shai phar hangta ngila ban so thu Kymno ban jie di kinong mikmat jungi sha parliament dungin ni Sngap ni pusan ni kan kijing tho ka ba ongkum ni ka judge ban Riew hinyu trap kan pha tang uwei MP shador bar thawan parliament kumta kalong ka badan kam bangin penchong nang rembha haswa bangin jiet UMP hakani ka kenti bamenta nyem dei ban jiet daga jing ngoniam ni ngau than ni ngau party ni dei ban jiet do Riew bala ban yasaj bat bala ban train na ka banta kari ka judge ban Riew baka jelahi baro ka we bantip manu na kini ki kertong kilong ki bastard ki basyempang bat ki bayu ijngai kladan kam bandan daga jingya pen inia na baro ki candidate hakaju ka jaka ka comment platform haman ki jaka ka kentu yi ki senjuk rang basnong yi ki seng balang ki seng samla ni ki seng long kemi barwat yi ki press bat media men pelong no daga comment platform debate hapadeng ki candidate kumbale hari Amerika adangile kumni ngin yo shisha yu kertong babyang tam hakani ka jingya jit MP kani ka jing talk laktik bhai ki babun bat ka deiru ka jing shisha langi dan kum kini ki platform kani rap shibun yingi ki nong shong shnong kari khasi jantia bangin da pusan bha shwa bangin jet omban shuring ko khlebit yo ngi shisha pan up shrap khamakha haki buj senti jong ki bor banabar Nakabanta ki pat ki khubor link ba kani ka channel jungi so baban khnyat you subscribe khnang ba phnyo ru kham kloi ki khubor batmai nakani ka channel ka jongi kana ki thiar khublei shibun khublei phi baro